ka jingjar ngai jong ka wei ka habret ka badang khat saus nem karta ka bana ka wei ka snong ka badan ka nong ba shilong haka janmit jong ka khat arterik risaw araja arpusan kat ba dang tmu ban lech sabar layo jingtip ru ba ka ni ka habret ka dei ka badan hapdeng ka jingpang bat ya ka ni lapentip dokpa jong ka ni ka habret haka ji kren bodukpa jong ka ni ka habret uloong ba menta kumba arsnemi ei ki lapen senge ban lech school ya ka ni ka habret namar ba ka don haka jingpang khiring Nalor kataw lapen tibru bahkan ni kabret kan sedap katan senem hau niu benai. Menta arfu tarik menta bunai indap kasan senam. Menta asnem kami di sekolah ba badan sistem. Dan tu sistem ba yak ler ba lab tu. Ya asnem ta income pass tu. Yang pensong yang kan penras. Bidang sumari. Yang sumar. Tarungi sumar saya du saya semit sim dawai. Teknis saya nyomeru tunjaka yang padat man kasing sajan sini penilai. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya